Haka jingalang General Audience ka Balong ha Vatican City upop LEO pakhat saw ulapateng ya ka jing perkhat bat jing pensai halor ka dogmatic constitution lumen gentium jong ka second Vatican Council. Haka jingkren jong ukpa bukhut ulapen pau ba omdon jingya persha hapdeng ka benta briu bat ka benta blay jong ka Balang. Ulaong omdon ka Balang ka bacanai bat bala benta no na ka perthai Henry Tang kawei ka Balang jong ukris ka baim bat ka Treikam ha ka history. Upuk ulabatay ba kalumen gentium ka penpau ya ka Balang kum ka complex reality ka bamut ba kadai ka jingaso ka barenti hapdeng ka benta briu bat ka benta mensim. Kabalang ulaong kadai ka jingalang jong kisenrang bat kikintai kibaim ya ka jinget ha ka jingmen bat ka jinge kibadon kibor bat ru ki jingduna Henry kibasaki ya ka gospel ha ka jingim jongki. Henry ulakadauru ba kabalang kamdai tang ka kenhun briu kadon ru ka benta blay namar kalami na ka jingtmu ublay bat lapendep ha ukres. Kumta kabalang kadai ha ka ju kapor ka kenhun briu ha ka perthai bat ka mystical body jong ukres ka jingalang ka payoi bat ru ka jingmaya mensim ka jingshisha ka padon ha ka history bat ka jat benriu ka bayat shabneng. Ukpa bakhut ulaong ba kini ki ar benta ki yaso lang ha ka jingya harmony klem ba kawei kan khampau shu ya kawei. Kabalang ka priang ya ubriu badon jing dona bat ka yalam ya u sha ublay. Ulapin kan mauru ya ki kintin jong upup Benedict bakhat riu ubalaong ba omdon jing ya persha hapdeng ka gospel bat ka institution jong ka Balang Henry ki rukom Treikam jong ka Balang ki shakri ya ka jing ya pentelun ya ka gospel ha ka ni ka jog. Ha ka jing ya kren shapang ka jingkut jong ka Balang upup LEO bakhat saw ulaong ba ka jingkut kamdai na ka jing janai jong kitkot Henry na ka jing sa ukris hapo ka Balang bat ka jing ai jong u yaladi lengba ka jingret bat ka jingduna jong kitkot. Ha ka bakut ulakot ya ki riunget banlong ki saki ki bashisha ya ka jingit bat ka jingerap jong ukris kanang bagi pat ba kinyo i haki bat hapdeng jongki ya kata ka jingit ka batay bat penklan ya ka Balang.